Lepi we piwe hagan ke sngi ki pusan alor ke gospel kum Lukas nong ke ba khat khantai ka de khat ke pasal puwe adu sa pu sao ba ong spang ke jing yam jong Jisu alor ke Jerusalem haba ulapoi hajan bat ulai i ka nong ba u Jisu ulai yam halor jong ka ula uda ong ba panda tip hagan ke sngi ba krau ya kalenti kebayalam sya kecing suk. Rementa laburi ya ka naki khmat jong pha. Kisingi kinwan haba kinong shun jong pha kinsa tawiyar ya pha daki kharai kinsa kerkut ya pha bat kinsa khang ya pha na barok saudong. Kinsa penjot thiau ya pha bat ya ki khun jong pha hapo ki kenro jong pha. Kin om pensa wat uwei umau halor uwei pat na marba pham syam la itu ya ka bor haba ublei lawan jengok ya pa. Kini ke gospel wajang ne Jisu u yam halor ke Jerusalem. Mar a Jerusalem kadon ka tempel ya kapai ki pai Israel ki mane ya ublei uba marwei uba sisya. Ba ya ki Israel Bat ya kane kanong ba hakabak Israel kidi mane shisha ya ublei. Bat ba une ublei uba shisha ulawan hapdeng jungki. Kimsim la itu bat la pediang ya u. Bat ya kata hangi sutu nakane. Ba panda tip hakane kesingi ba krau. Ya kelenti ba ya lam sya kejing suk. Henry menta la buri ya ka naki khmat jong pa. De ujisu ulawan ulaya lab ya ka hima jong ublei barul ong bakalajan maru Jisu uladon hangta hapedeng jongki rekim syam la pediang ya u kane ngilak ban penyadai bat kajing im jongi ngilak ban apply kajing im Kristan jongi ru menta ngi dei ka Jerusalem ke patamai ke Jerusalem ke badang khendau kamde ke Jerusalem beneng keba laong ha ka siti syaki Galatia penrei ngi menta ngi deki Kristan paru Jisu udan hapdeng jongi ulawan hangi udai u Immanuel ublei bat ngi menta henrei une ubalawan ya kejing suk ya keba ngilakot ya uru usim kejing suk ulawan hapdeng jongi henrei ngi pat ngi nyempiriang ya u shisha hoit la khot la jer Kristan tangba Jisu im hakajing im jongi kemut Kristan kemut ngi deban im kum u Kris tangba ngim syam la im kumba ngi pe hi hakane ka ri ke jongi ngi i saudong bat ke e ke bajia di dengan sim ya kane kebalong ru kum kajing maham na ka bantai jongi iwei pa iwei pa yo yang ngiru kane kajing jot kan wan bat hadu ba ban ong kum ne ba kin om pensa wat uwei umau halor uwei pat namar ba pham syam la itu ya kapor haba ublei lawan jengok ya pa wa ublei lawan jengok nadu ketiki por bu Jisu udon ha ka pertei pat ulai yaj rengka bat kibriu lawan jengok de ha pedeng jengiru ublei uwan jengok obrobor yangi man kasngi lengpa jong kejing kenya yuk haris bakui kat no nangi kibas ngutu bat ki yui bat ki priang burom ya une ublei bawan jengok yangi man kasngi kamtam yaki Kristan Katolik yakane ngilak ban kili yalade ublei dau Jisu uwan man jengok yangi man kasngi man kastep man kejanmit abadon kejing kenya yo kharis bakui kanongot na pedeng jengi ngi pidiang ya u ngi itu ya kane kapor ngi pelat ya kapor ban wan saying mane sya kano ke jeka badon bala tip bala penbena ba kandon kejing kenya yo kharis bakui laneng ong kamas bakui kamtam ha ka singi utrai lakno kumno ladingim la ban poi ha ka singi
poya handai hakasing utrai kadai kebentai jongi ban lej ban ya kendu ya ublei ubawan ban ya syem yangi tu kon men ko para ada baru sikata ngim syem lale kumta tungin pai no kat dang don kapor kini kide kisngi jong kisngi ki bakhadu de namar kata to ngin om pen ya kid onot to ngin om pidiang buram ya usim jong kaperthei ring ring pidiang buram hakajing im jongi ya usim jong kabeneng u jisu hi ukun jong blei aba wan om de tang jisu ubadon hapedeng jongi u blei laiwei udon hapedeng jongi tungin pidiang buram man kasingi man kapor pad bangin pelaj ya kapor ban lej sya kajing kinyai yo kharis man kapor kenang ba kata kasingi jong kajing jot nakadahu jong kajing le jongi hi kan om wan hap halor jongi kemen ko para kene gede kubor lang ba jong kene gospel lang ba ka syuntur ke barit ke jonga kwa ban pasyat halor ke jengmut jeng perkhat ke jong pi papin perkhat bat ban pai sa u jisu namar klem u jisu nginom la ban poi shabeneng klem u jisu wada ke jing im hasla pertei nginom la ban le ei tu try unyarap yang iwei pa iwei hak teng pa berkun men sim bakoi amen sekeduk biang